KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Kipat khasi kibasong basa hakarbi anglong Assam kathan khaput badang don happening kajing yapen baitput bat kajala Meghalaya daga way kajingmut kila thau ya way kakinhon yakabalatip kum ka United Khasi People Organization bat yakani kakinhon la suk la shor hakajing yakendo lang jong kijat benreu khasi kibasong basa hakarbi anglong district hakakhat phra tarik ubnai jilleu arajar arpuar hapo kajing elam jong uba pius ten ubala penya yakajing elang kabalalong ha umla per block 2 kajing khmu jong kani kakin hon kalong ban pet ban khmi yakijing e baki khasi ki yakendo nangne shakman bat bakin yo ya ka imsuk imsan bat ki wei ki jat benreu ki bamde ki khasi ru hakatai ka than bat kumju ru ka sunjuk kan sa perkhat halor kajing bamyo ki khasi ban jit ya ki dekhot sha ka karbi anglong autonomous council unong ai bot jong ka seng uba niwel war ulayathu ba ka kinhon kalapha ya ka jing karpa ka council bakan ai ka jing itho ya ka culture jong ki khasi ki ba shong basa hakarbi anglong bat ban thungru uwai udkhot hapo ka council napadeng ki khasi kum nominated MDC ni ki khasi khara ki ba shong ki basa hapo jong district karbi anglong Nishong isa haki jaka ki bapher hapo jong jala Assam kumta katu kat lingut kiru perkhat jong ki paradok ki bersnam ki bangi ya shong ya imlang ya bamlang ki perkhat kumno ban perya isakram ya ka kajat ka kanja ka jongi ki ba shong shale Syakari te ngila perkhat sani bha ban seng ban kudup ye ki artali ki jai kita gelong ukhrwang bat unnong tung ni seng ye ka seng United Kharwang Nongtung Dorbar kamoto jongka kalong ban penroy penyar ya ka shat ka kemen bat ya ka kunya ka kriam ka thos im ka tholengdo ka shat sukra ka kum kariti yong ka culture yong ki khun khasi khara te ni kum kidkhot yong ka committee United Kharwang Nongtung Dorbar ngila yale sitom ban penyai baik penyai renti ya ke selentem ban syakri ya upat jongi ibadon hangne te kumta kat kipor gi dang lai ka suja baik kumto nyemla ban kot kat kum kamoto lani ka jingmang ka jongi namar bangilong kibaduk kibakerdu kibomdon kibanang kibastat weyo i sejengai ban penyai baik penyai rinti ya ka kam jong ka jai ka kanja ka jongi te ha ka sngi khat kratri jong banajun ngila shong perkhat kam ngila khot ye ki katu kat ne kirang ba snong ai ngu yo bolei udang i yangi ki khun khasi khara ban penim ya kajat ke kenja kumtang ila kut jingmut ban seng da kawai pat ka seng ka batmai kata kalong ka United Khasi People's Organization kum ka ad hoc committee ngi seng ya ka bat ngi jit ya kinongkit kam ki balong kum ne harum kinongkit kam jong ka ad hoc body Presiden ba pensungan lang ratane General Secretary Kular Schem Khandriam ki advisor kilong ba Nivel War ba Houston
Kamoto jong kane kaseng. Ban sna kawai ka Shatri ka bahe. Ban kudup lang rakijat khasikara ke basyong basa hangni hakar biang long. Te kumta da kaseng ngibu ke jingkerpat hakmat jong ka council. Bakin singobaha ban consider ban ai ya kawai ka government nominee rengkat bat ka special package dabanta ban penroy penyar ya kaseng kadang kejongi kumki kasi kera kumta nga ai kubule ya kinong peit kinong snap ya kani ka kubor ban nga kerparu kum u advisor jong ka ad hoc body baki paradok ki parasnam bakin siong baha ban ai mensim banyak perlu mensim kumno ban penjaj baik penyerti ban penim ya kejaj ke kerja Muslim Khasi People Organization.